kada ba phim shimla song thu ai ru shi ka man itu jing yo ai tu jing yo nong simet mo ka to ka jing yo nong simet hi ka pen isi ha kai mlang salang nomor dan na snong athauru ba buon mo ka to ka jing kwa yo nong simet am ka to kam pen singan ka jing im kam pen singan ka jing im phite ba ba im ha snong athaw la da pidon ka jing i trelang te ka singan ka likawan nomor perang ba aru kam don ka jing bu sion bu snio henry ha kani ka jing plan simet hi ka jing kwa ban ha simet hi em te kamot kan nomor ra ka jing ba kan nomor ra ka jing sian pina ke uspa palat nei te nam jing em ro sian te nam ta ken thei pan ya ka kan thei nei kran tem don kam ni kran ni ba kai kabri ba ki ken dor ya ka kan thei te kini ki jori jungi nai kran ni ka kan thei kam don jumut ka kan thei don jumut ra ngan nai kran phi manta phi simjat am sil dia ha nai kran ubadang bi nai kran ra nai kran ni ka kan uri thei na bar wan chim chat se me kan thei jungi uri simsan ma simsan ya kalok jong phi tu simsan sa mi kalok jong ada umnut am simsan te da jot kedap kinya oh bo mi sotu telia nga telia nga yada bi tang kalok ba ikon ajang nya yada li ki brio na bar gabar perkhat yada li ulah gabar perkhat mat ka kan thei bu senang nga kamram jong nga pe nga ngan ongi phi ai ki tu ki ba kran i jeri dat brio i ya ka kur ka jat ki brio ai kin i hanre nga ongi phi ki kur ki jat jonga de ka ki khon ba ka tengah jonga nga hab yada bi khon ka tengah la jong ngam don kam mar ban yada i jeri jat ben rio namar beli la da phi i jeri jat ben rio no kong i ka tengah i ki khon la jong bela trisitom thiet jaka puta tho ka teng la jong lada ka tengah jong phi kam tre ban ajat sapi hanre da ka ajat sapi ka to ka kateng tho sapi hanre ki khot ka jingyo pateng kan dei bi ki khon jong phi u khon senrang jong phi amde ka khon kan thei jong phi lada phi ai ka no kan ti ha ka khon kan thei jong phi ti ka mot tang kata sayu ei ubrio lada phi ai ka no kan ti ha khon senrang jong phi ka mot ka brio ka nom la pan bi ju senrang kini mo so tho i kata nang tada hadu menta ka mot phi perkesan lada ngia kran ngia kata ka dustur ba ajat se kan thei ka banang kong hi jadi kenten u senrang ru kimat jing e haji cubo mentala da pang ka kemi pang ukpa ne le jing net ka kemi le ukpa mano pet u kon kong ka kon kong beset pet mo te henrei kini ki senrang ne ki henmen kentei ke ba khamat baru khoi kilamat jing e hak ba khat du lada kam de ka bot penjot la ne ka bot bam du balai pi ai kon khat du ka bam sim lamat jing e ru to perkhat pi kata lada kalamat dige kasngoto banri ban sumar mo henry balai la ai khnang khon khadu kabam mat dige ye kam don experience ye balai la ai khnang ye ka la ai khnang ye ka namar kadi kabut penjo nang bakani kabriyo hi kabam trai bam kta kabam mat jing e kam ju benut hiru e ka bro kam benut bade halor jung kata ngangan ongi pi lada udai khon chendang le ne ka khon kan thairu si sen bakilamat jing e kisngoto ka kami ukpa ki ba syam ni ka jing e akhmat mo ki ba ket jinjar nam ta ki kon ki tinam ta ka ying kasam ngangan ong ipi don kilong kami teng dal akhlat ukpa uba trai sitom ne kam tre on wat beriu syu na mar bali ka sko arta tin yel dia hato nganang yo kum uni ujo uba ket baba ka ying kasam na ka tadaw ngalahun ka sejong kalong kami jung imo ngahun tang bala don ki kon labiang na mar bali kayui kita kayui ya kata ka jengkit jengba jong utengah bar ka sengopat hiru bakan wat tengah da uwe henry dan pat hakni ga juk mentane iwat sibun ki tengah namar beli ki pet yauno wabiang kapla ti namar beli ba ka ancu ka suman kam don hang ni ti ubawat tengah ro juk mentane namar ba usenrang ka jat bendujungi ha ka jing sia umde ban wat kenthai umde ban kali kenthai namar beli ka kur ka jat di jongkat tadi ka kur ka jat jongat hawat manga haba ka kur ka jat kedai jongka balingan wat manga ngan wat liu haba ka dustor ka de batai syai ko ong ba ngi usenrang ni de tong penroi te kamut ka don kam ka kenthei amde ba don kam ngi usenrang te ngi usenrang ngi sup lada kamut lada kwa du kan not akiu sa jebeng lek sa pancana keruk dak ti tang sipang labi dalami lakut mni dei te balei pede ba phin kit jenjar am ta ngili ai ru te dalet hospital pasumar bakam don kun sanlak nrulak injection ban priyo kun dayo sembai ei pede na usenrang ke jat berujungi sak klam kin snap katar udang ya ai sembai la jong
Te kam der ka jing be jung shin rang. Ready sat pat. Kajing di san kade kajing bi. Namar balai upar khat bi kata kajing it kamut kade kabasisha. Andre ka kan thai jong ka jat kan ru jungi hi kala sha thok sa syukur kan ne ka jat kan ru jungi ka sha thok sa syukur honong we no a. Na kade ka daw honong pi wat pen sisha ba ka jat kan ru jungi kade ka ba ajat sa kan thai. Lada pi pen sisha pi di bandon ni ka an chong suman. Kam de ban sha liang. Kam de ban sha siliang. Andre ushan rang juga jat kan ru jungi hi ba kubur. Bahkan ne ka jat kan ru jungi ka di ba ajat sa kan thai. Te balai phi yamram padela daka be kalok balai phi yamram namar phi phimdan te khandau la jong phili sa si ka tengah te phili sa khandau jong ka kur ka jat kabriu te menta kamut ayu tengah balai phili bor ika hapo yang mani te por baya tho at kamut phikloi ni aman cinti Mengi libur isa. hapo yang mani por baya tho balang upa simti ni am phadar pastor pa simti am ndala ada bia tho mi ni yang mani lech sing ka tengah ti kamut phile IT am ti haba phim pat don jabiang man prakhat ya kaktian la jong ru simti bat IT ru phim pat sngotu ti kamut mentoy yu kan bani keren pikeno ali yu yang ngau bakran tengah keren ni ka e kabanga yu i ngakren ni ka e kabanga ngalap ngakren ni ka e kabanga nang tagraw ngangan ong ipi balada ka kan Hey, the badang. Ta. Ipa ikim sim libur email libur ipa jungi. pi kawai kalong kum ni ya kata kalit but bat ya kata kajing bombut ka syong kajing pendet na ri ti kajing sim tengah o kajing sim tengah ru am hakani kajuk menta kajuk mensyua kai fer hakajuk mensyua sisen bau ye jawab e kanu ngabriu ulit panai yang ti wei bom yo la di panai yang wara hadu mentar ni yo be Pansi. Dan rei, yang makan. ka ai pede balai basaong ba hakani kajuk mentalei kamut sim ti. tang na imi skol te